ko hanmen ko para pi kwan ka jing ka batmai ha ka jing bamarwe jing pi hapo ka ying ka sem ka jing pi kwan ban lai lut na ka pop ni na ka jing sneu ka jing oria ka bama pi omat ne pi shathe ha ka jing ka jing pi ne pi kwan ban yo ya kata ka jing lai lut na ka jing pang ka jing shitam ka jing ka jing jinjar ka sipa kalanat ka ba phi kandu ha ka jing ka jing phi klampep ka jubab ka dei hoj ngi kwa ngi trang bat ngi don kam ya ka ne ka jing ka batmai bat ka ba lai lut ladang ngi kwa shisha ya kata ka jing ka batmai bat ka jing lai lut ko hanmen ko para ngi dei ban shim ya ka jing hi kai ka bang yo sneu na ka gospel bamanta ka sngi shapang ka jing ka jing long ka jing man bat ka jing yo mat jong usakhius na utrai jisu ka gospel bamanta ka sngi ka yet hu yang ba dia pi badon way breu badon ubakerteng usakhius ngitip kumaga gospel ka ang udei unonglum khajna barengba but habau dei unonglum khajna barengba udei ubreu ubarispa but habau dei unonglum khajna ngitip babaro ki breu ki badon saudong jeng ki breu ki bai kendo yu khamtame ki paj ki babon ki balang ki bamau ulai banlum ya kata khajna ne kapisa ki si yu ki kenta yu ki nyau ben yu bat ki nyau yu kum unong pop kine gide ki jinglong ki jingman jong usakhius hanrei ko hanmen ko para habau yos ngeu ya ka kerteng jong jisu bau jisu wan sha kata ka jaka ka bamu u shat shong ban krong khajna u kwa tang ka wei ha ka jing ga jing menta ban yo yau jisu omdan kano ka ba long yo ban kwa ban yo hanrei tang ka taka wei hi nga kwa ban yo uno jisu u tau jisu udan kata ka jing kwa ka jing trang deir mata ka daw wat ha kata ka jing bun briu wala daw long briu belengkot wala da la sa nyeu yu kumunong pop wala sa kanta yu da ki briu kana ka jing trang ha ka danot ka jing karaham ban yo yau jisu deir mata ka daw umare shakmat ha kata ka lenti ka bau jisu wan bat ukiu hajrong uding knang ba mau un yo ya u jisu knang ba mau un yo shai kadar u jisu mano jisu ulong uman kumno uneu jisu ko hanmen ko para mga mapiru kanay kabangi day bandon hakadanut hakaman sim hakajing mut kajing perkat bad hakajing ka jungi klempep ngilong kinang pop klempep ngidan hakajing kajing jinjar jung kajing hanrei ngidon kanay kaman sim bat ka jingkwa ka jingtrang ban yo yau jisu ngidei bandon kanay ka jingkwa ka jingtrang ka jingang not ban yo yau jisu ngimdei ban yau yakin taki ki bangi don ki bangi yomat ki bangi shem ki bangi kendu ka jingem hanrei kanay ka jingkwa ka jingtrang ban yo jisu kalong kebakongsan na kebanta junga ba jungpi kadai ka step lane ka kerdan ke panengkong yanga badia pi banyo ya kata ka jinglai lut ke bapura na baro kine kiba ngiyomat ha ka jing jungi ka ba arpat haba ngiyope ya ka jing jong usakhius udon kine ki jing kiba khanglat yo jisu ban yoi hanrei uyai ne ha kata ka jing trang ke ba mau udon uyai ne akata ka jing trang nyau ya kita gi baro hanrei uyai ne unayai ne hadu ba unyo jisu umare uyai ne da manga ma piru ko hanmen ko para habangi don kana ga jing kwa ga jing trang ban yo jisu ha ka jing ga jungi ban yok ta yo jisu da ki lagi jong ki la ga jong kamet ka phat ga junga ga jungpi don shibun ki jing hanrei ngimdei ban sange ngimdei ban kanranden hanrei ngidei ban ya chakmat ban yai ne hakata ka jing kwa ka jing trang ban yo jisu ngidei ban wat lat kilat ki ba pher ki ban yo
i lane ki ban ya lam yanga ban yi kendu yo Jisu markmat ko hanmen ko para lada mangama pi ngidon kane ka jingkwa ka jing trang lada mangama pi ngiyai ne ha kane ka jing wan yo Jisu lane ka jing let ka jing wan jungi shakmat ban yi kendu yo Jisu ngimdon kam ban lei hanrei u Jisu hi dalade wan ban perta wan ban khot yanga badepi kumba uyo i yo Sakyus ubadon hajrong jonguding uang Sakyus hiar mentangan sa aying jungpi klempep u Jisu habau yo i kata ka jingkwa ka jingtrang ya kata ka jingyai ne jungi ban wad u Jisu song hiar manga mentangan penlai lo jepi manga menta ngan pen im yepi ban ngi i ka jingkela ha ka jing im jong Sakyus udan tang kata ka jingkwa ka jingtrang ban yo i yo Jisu hanrei mentapat ka kelalong yo ban yo mat yo Jisu ha ka jing im jung u hapo ka ying ka sem ka jung u bat kata ka jing yo mat jung u yo Jisu menta ka pen lai lo yo ka pen long yo ban yo ka jing im ka batmai ko hanmen ko para kane kan sawanjia ha ka jing im ka junga ka jungpi lada mangi ngidon kum kine ki jinglong jung Sakyus kledno ya kata ke jinglong bapop kledno ya kata ke jing ruspa kledno ya kata ke jing shakantai ke jing shaban ben kledno ya kata ke jing ke jing jinjar hanrei ka jing kwa ka jing trang ka jing angnot ban yo i yo Jisu mare yo Jisu watang yo Jisu klampep ngin yo mat yo Jisu ha ke jing em badu Jisu dalade unwan ban penlai lut yang abadepi uwan ban ai yang abadepi ya ka yinga sam ka jungi ya ka partehi brokawai ya ka jing em ka batmai kane ka bangi yo ka jing hikai na ka gospel kerpange na ka jing em ka jing long jong Sakyus den mata ka daw ko hanmen ko para token menta ka sngi kenang bangen yo mat ya ka bor jong Jisu kenang bangen yo mat ya ka jing em batmai ha ka jing em jungi bamaroi ha ka ying ka sam jungi ngin IT la de hau Jisu kajing IT jungi hau Jisu kanang panraham hakadanot ka junga ka jungpi bandon kata ka jingkwa ka jingtrang ban yo i ban yo mat bandon ka jingtela ha ka jing em jungi an yo Jisu Christ